Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization East Giant Hills kala ay ka ijahara thanat lomsnong persya ay gibar jilla gibala don ktiban kunshot yiki pulet ha gajing kan ad kabala jaha thang sky East Giant Hills hinnin kasngi ka arpu sautrek unailar arhajar arpulai ha kabayde berkani ka sengkalapan pa waling baki lat pathai la yu ka dor jong kini gibar jilla gibala halla bat kren ki ktin si ktin sang khlem kinu ki daw gibala kunshot yiki pulet ha ka bakala pen bitar su yiki patba Badlami huri hura ka bajor hapdeng ki pulet ber kinong song snong. Aku joko por ka seng kalapan pauru bakate ka jingkan shot jeng ni barjela ka dei tang ka jingle na ka menta ka jing mentoy la di simen bat ka dei ka bamdan jing dei bat ka jing pat sngo pat bat ani ka public hearing ka bala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board. Komta ka seng kala kentui ki pulet bekin de halor ka te ka jingja balong persya iki kendon an bat hap ban shem ki senjam ki bating ban penshitom ki kat kum ka an ban pentik na bakum ki te ki jat jingja kenom jashu nang ni sakhaman. Nakaliang jong ka itu East Giant Hills District lepo yang ni lomsnong police station banbo ya jing jor persya ya gitu ki barjela ki bakren beng ki bakren dagaktin maham ya gijat menriungi haga jing dei bat ka katu jing jam menin hangte ha po top simen ha katu ka public hearing te ngina nakaliang jong sang ni penpau ya jing snosi bakrau ba nalor bala don ki bor district ki police department ba penjak ba pek ya katu ga jingelang nalor kata gitu ki ong no ki barjela kumno ki not ban kren hadu katu gitu kiten ban ong daga kiten jongki kiten ong wai maro sale ko maro sop ko maro kamut ayu kata ngi hangne ngimon ban shon nane ban bisni ya kata ka top simen Andre ngi panpa yang jing sing sing bakrau ba ki briu jong ka kumno ki not ban kren ya ga jai ban briu jong ni hado kato namar ba ki maki ki wan sene ban wat jing ban wat bawan sene sathan jong ban tre makta mangi bawan saka than joki te hanak liang jong seng ga panpa yang jing sing sing bakrau bat ka we ga seng ga kwa ban bu mat jong pai ba nado menta ga sngi ngi kum ga seng in boycott ya ki product jong ka Top Sem Cement Limited tat hado bagi tu gibru bakren bank bakren maham ya gajak bandri jongi in pensyailan in wan panma Ahmad jong kaseng dan Ahmad jong gabri hiun nyutrep brok away te nado menta kasngi kaseng hi bat ka kerpat ya borok ki gabri hiun nyutrep badon ki ka hardware bakin boycott no ya kan ka produk jong ka Top Cement tat hado baki ai gajing pensyai lani bakin panma Ahmad jong gabri ni trip ni Ahmad jong keseng hi te naliang jong keseng naliang jong sentral ro kala simkhia ya kan kam bat naliang jong sentral ro ka simkhia ban adu mentah gas ni kan bekot ya ka produk jong ka Top Cement te naliang jong keseng ka panpa jong ngasi bakrau ba sngabiau ban ong ba ban i ba kat katu ka jing jam menin hangte hapo Top Cement ke bah hapo badon hapo thang sky lem don kita ba pat legit ban yada ya ka snong ka thau ya ka ribat ka jai ban rihi te kalong bas ngau ka ke ba pan ngausi ban yo i ya kum gini ke nomor ba ki pat ba ke ledep jet ya ki ta ki nong mikmat bagin pek bakin yada ya ka ribat ka jai ban rihi hausi bat kalong da umwe te kaseng hi kan bo ya gajing maham saboro kini ki company badon hapo kani ka narpo ilaka banane sikmat bakim dai su ban kren klamakor lane ban kren maham ya gajai ban riu jongi nga kwa ban ong gawe daga ktin hindi daktin joki Gio Orginedo tangata gawe ngangai kini barok kini ki badon sini kini ki nong bet badai ki mender mau kila sngatho ya ta ktin Gio Orginedo kumbalong menin ta kaseng gamla ban pidang dadeleru emban sumaham lani ban superngem ya jai ban riu jongi ke kumba pi lai ihi ba lapeng ke social media menin ba don ke public hearing apply trik jong kenai pra arjar apply ang neha lom snong neha Top Cement de kumba pila i badon ka public hearing na kabentaban expansion jong kini ki Top Cement
ban penhe nilai ba don ki kenram ak bai dai bat ka public hearing de ngin na keleng jong kaseng ni siusi ke bakrau namar ba ki barjala iwan ban yuroj na kebenta ki briu jong ke bri hunia trap jongi nimban se kanu kadap kejing pang gadonut habayo ba ki barjala ki wan ban kamtrai ki wan ban lemeng ya ki briu jongi kim salia wat ye ken theiro di bom daulati te kumta ngi kum kaseng hi ngilatip ba ngi kum kinong snong jong kari India hi don ka an ba ke artikel arpaway jong the constitution galak krensyai ba the right of life and personal liberty kamut ba ngi kum kinong snong jong kari India hi idon ya laga jong karai ban im pancong suk song sang andre uno pat uni barjala bala don ki polis ban pahara andre maupat ulasim ya kabor jong ki pulit ban penbor lani ban haras na menta ki pajba jong ke beri hune trap ban penbor yaki ban syok bandat niyo snio ba la ong maro kemud ba ong pak syok pak dat yaki beri jungi tekung ta ngi kum kaseng kumbang lawan ban ai ke jing ujor nag benta kini ki beriu ki barjala ki ba wan kam trai ba wan lemeng hakane ka thain jungi tekum ta kum kaseng hi ngilawan hakane kasni ba ki police department bikin simkia yakane nang ba karihi bat kajai mendriu jungi kan sok jong sungai